Aku play nam ta jom pi wei paro ki parlo ke baju sung tanah ban page ki video ki bang upload apo jom ni ke channel na kapor te na kam ta ki to ki bom siam pala subscribe te nga kerpan nam ta jom pi sung pha ban raban subscribe lang na kam ta ke ni ke channel ke chunga ban na kam ta ki to ki bom siam pala join let's say ke pi ban join te sung pha ban rap lang mo kum ki parlo ki parado prasnam te sung pha ban rap lang ban la ban nanang la ban ai ke jing syukri ke pakham phapat na ko kapor se ko wipat te hakenika step ke bangta ngekwa ban yawan rak lang hane katu kat ne ki benta ki babun ki balapo support jong ki media ki baper ki ong ba balai bau khasi jongi umpoi sha e ru ki babun ki kam labat dau karu ki kam ki bahe kum menta kum UMP jong ka Raja Sabha Batsa Longshen la IT show garu nanta hakabade bodu chief minister ru de na garu nanta speaker ru de garu deputy speaker garu assembly secretary ru garu nanta leader opposition ru garu nanta chairperson jong state commission ru de garu tiki babun ki de ki garu syai cha ukhasi jongi telese mata habangi ong kumta ngi laban ong ba ki babun le se ngi laban ong ba kadei ka jing le bor jong ukaru ngatinga ong ba em kamdei ka jing le bor jong karu ka jing le don bor jong jaj benriu karu nga ong ba ha ka jing suthu ka jonga ba umdei ka jing le bor jong karu kadei ka jing ailat ka jongi ki khasi kaba mangi ki khasi ki jaj berriu khasi ngim don ya kata ka jing ya teli para mangi haba khasi jongi upara khasi jongi udo snam jongi u yale ban kiu bat kumta ula sedang ban kiu bat kumta upara khasi jongi u yale kumta kumno bantan syatrai bat de na kene kadau ki babun ki riu rangpa ki breu ke balakam siampang ki sngau saliha wat bandon hapo jongka san hima sima bat ukhasi jongi ki babon ki khasi ke jongi ki ba supet kai kalong ba ki bom ju nang kumno banya a jingmut u babon ukhasi jongi udei tang ubre u ba supet kai u babon ba shulong tang no pet kai khamtam ki badon hapo jong ki social media ki babon ki ba jupe ki social media ngi i ba ki babon ki ba comment haki social media ki ba pher ki dei tang ki ba yale kumno bantan syatra yu para do para snam jong la jong da ka ba ki athat ye ki dor ki ba klem akor ki dor ki ban pencak buram yau para do para snam jong la jong ubom jukwa kumno ban ajimut ubom jukwa ban yatei ubakwa be tang kumno ban pen pra ban pen sniu dor yau para do para snam jong la jong bantat hadu bantat terkhong khat yu parado pranam jong lajong badai kani ke jing shun thlong lu thlong sing para kasi ke bompoi sei ru kat pamangi ngidang ya shun ngidang ya shrut para kasi badu karo pada ubaya da kalenti jong ka jing ya teli ke jing yalong ka wei ulana kiu na kapor sya kapor ladayo minister ladayo chief minister khasi jongi kin bank kin kho hadu bomlong shu kata kadai ke jinglong ladayo minister khasi jongi kin ya bank kin ya kho hadu bomlong shu kata kadai khamtam ki kato katne ki youtuber kiba wanra ya ka bakum kane ke jinglong ban pen snudur ha ka imlang kasalang ban penyapat ban penyaparia ia ka jaj benriu ke jongi da ka bangi i persyang ban idit ia kidur ki baper ban that rup ia ka jinglong jong udo usnam jong nihi ka bangim kwa ban ya ajingmut ka bangim kwa ban ya pensyai bat ka bangim la hiru ban pensyai ka bakim la hiru ban pensyai te hinrei ka baki sunang ta kumno ban idit bat ban that ia ka dur jong udo usnam
hak perthai selancar kabaka jingdon jong khasi jongi kadang long tang kat ipnyat terso kum ismbai terso hinrei ni persyang ban that ya kane kejaj ben riu ban pen i kata ke jinglong klem akor ke jongi hapedeng jong ka duria pa hapedeng jong kane ka perthai ka bayar kat kane kalau long ke jing le ran sisya ya kejaj ben riu ke jongi te parado prasna bada pikwa ba ukasi jongi kiu kejaj ben riu ke jongi kan kiu kin nongelam ke jongi kin kiu ngidai ban ai ke jingi kersan ke keti ka mon ke keti ke diang ban ngidai ban long ke balakloi ban ya ai jemut ban ya kersan ban ya pasat jemut ban wan sekmat ban wan sekami jong ke jingi keren na ka benta ban ai jemut om ban sia that lingba ki social media ki ba pher lingba ki Instagram lingba ki Facebook bat lingba ki YouTube dengan karpat nak kamta jampi dak ka buburam nak kamta jampi ki para YouTuber tu sengine persiang ban wanra ya kata ka weipat kar kom perkhat ya ka dur ka ba itnat jong ka jaj ben riu khasi ke jongi ya ka jinglong ka ba itnat ka jinglong ka ba isyong dor syong sbai jong ka jaj ben riu khasi ke jongi hatu balei te ngi persyang ngi jus ngotenat kumno ban pen sniudur ban ya that madan ban pen sniudur ya lo jong udo snam jongi ban ya pit ban ya paria yo parado prasnam jongi ka bangim don syu kata ka jing burom ya ki kentai kena ya ki temen kisan tengah kerpat nak kamta jompi ko ki para YouTuber ya sengene persyang nginum ong la se lada ngin le ya kita lada ngim don kata ka jing yania ka jing ya paria ya ka jaj ben riu la se ki nok pe kinom sngok temat ngine persyang kan ban le ki baba nakapta banyate ngetskan ba nginangyat ngin pen skame ke jinglong ke jingya teli ke jingi pala dangi don kano ngin persyang banya wan sekmat banya kendu ye ki breu ki ba ki riudon buram ke jingi ki breu ki ba syampang ke jingi ki ba dei upardo prasnam jingi dei bangin chu yanang tang ban kenthok ya ki wei ya la de ngimna ban le ai te paralok to ngine persyang nan sikmat ngine wan sikmat ban pen i kata ke jinglong ke jingi bangi don sisha ya kata ke jing sngokia bangi don sisha ya kata ke jingkit kli kum ki YouTuber ki ba persyang kum do ban sandur nakamta kalawei berkejat benriu nakamta kapor ke bokodor ke jampi kublai sibon kublai siajar